khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki longkmie kiba die dukan ha ki lain MTC Khyndailad kiba hap hapoh ka kynhun jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawker and Street Vendors Association ki la pynpaw ïa ka jingbym sngew ïahap ha kaba ïadei bad ka jingshah pynkynriah kynsan kynsan ïa ki na MTC ha ka step jong ka 28 tarik Naitung 2026, khlem da ailad ban peit bniah shuwa ïa ka COV jong ki nongshong die madan. Ka Kong Ibayahun Rani kaba dei ka Executive Member ka kynhun ka la ïathuh ba ki dukan ha MTC ki don kumba 86 tylli, kynthup baroh bad ba die soh, die jaiñ bad kiwei kiwei kiba la phiah ban leit shong sha polo bad sha parking ha pyrshah ka SBI Khyndailad. Ka la ong ruh ha kaba ïadei bad kiba die jaiñ kiba don kumba 28 ngut la phiah ban shong ha MUDA, hynrei haduh mynta kiba ïoh shong ki don tang ar ngut namar kiwei kim pat ïoh ban shong namar kim pat biang ka COV. Ki la ïathuh ba katkum ka jingïakren la ïa pynbeit ban wan peit shuwa ïa ka COV jong ki nongshong dukan sa pynkynriah, hynrei mynta ka sngi kynsan kynsan ki khlem peit bniah ki la wan ban pynkynriah. Kine ki ar ngut kiba la ïoh jaka ha MUDA ki la ong ba kim sngewtynnat ban ïoh tang ma ki ar ngut, hynrei ki kwah ban ïoh lang baroh. Kumta ki la kyrpad ïa ka sorkar ba kan ïaleh kham kloi ban ai jaka ïa ki. Te ïathuh phi kong phi dei ba shong ha ei, ka pynkriah. Mynno ki la pynkriah phi ne? Pynkriah mynne. Ki ong lei ki ong mynnin, tangba ki wan mynne, mynnin ki dang ïa shong. Tangba long ka ki kit ki ong, ba mynne ka tung ïa shong ba khai dong kong. Wan de, wan check shuwa ki COV ki ei. Mynne ki la wan pat direct shu BMT. Katno ngut? Katno ngut baroh, ki la ïoh baroh shong shispah? Sa kiba dei, kiba die jaiñ mynta ngi ke sa 28 ngut ngi don, tangba 20 rung. Bata 27, 26. Katno ngut hangne kiba rung? 28 ngut ruh ngi don die jaiñ mynta. Die jaiñ die duty die beh. Te ba la ïoh tang ma ngi ar ngut, bata pat. Ki la ïoh ka COV tangba ki address sha Polo, ngi ap shuwa. Te mynta kitu ki jynjar. Na bynta ïa baroh phai ngi ïoh tang ma ngi ar ngut. Kumno, ngi kwah ban ïoh tang ïa baroh phai. Na kata ka lain tang phi ar ngut ba ïoh rung hangne. Ba die jaiñ. Ba die jaiñ. Ki don kiba die jhur die soh ruh la ïoh uwei ar ngut. Tangba ki bun kiba die jaiñ ba phi ki hap address hangne, ki hap location hangne. Kitu ki pat ïoh. Sngewsih ïa kitu ba kyrpad ka sorkar ba kham kloi. Kiba bun ki dei kiba phah shaei, phah shaei? Sha Polo. Sha Polo. Te ki mon ban leit sha Polo ne kim ïa mon ba? Ki mon, ki dei ba die jaiñ ba ki mon ki ban leit sha Polo, ta ka dang ïa ap shuwa pat sha. Kumba ki kwah ban wan hangne. Ki ong ba kin wan check shuwa ïa ki COV ngin sa pynkriah. Te rukom ne mynne ba ki khlem check COV khlem ba wan ba direct. Mynne da direct ki wan phi. Khlem check ei COV. Ki ong ba ym shah shuwa. Te jynjar ma ki. Mynta ngi long katba lah da ki ïa wan shisien wan hangne baroh beit kiba dei ban ba die jaiñ ba die beh ngin pynshong la pynshong hangne. Katba don ka jaka. Da don ka jaka ruh pynshong la pynrem pdeng surok ruh ne leh pynrem pdeng lynti. Ïoh lehse ka la kham ïa ka jaka hangne ym don dukan shuh ne kumno ka jingpeit phi? Kine kine ruh kiba lait ki stall katai shatai shadien ruh ym ïoh na. Shatai shadien ruh ka dang don te da shna pynbha ïa katai shadien na kata ruh dang tam ka jaka hi. Namar tang 28 ngut te hangtai ka don ïa katno tylli ka stall, 30, 40 tam mo. Kumut nangtei 28 tylli dukan. 28 ngut kiba die jaiñ die ei. Ngin ym kren shuh kiba die jhur die soh die bam die ei namar ba ki address shawei sha State Bank bad sha. Ngi kren noh beit tang kine kiba die jaiñ die duty die beh. Te mynta phin ïa rai kumno na ka liang jong phi jinglong die jaiñ? Ïa ka rai ba phi shim. Ïa rai shuh kumno mynta haba kitu ruh kim ïa wan lang mane mynstep ong ban shong la shong kitu sia kim ïa wan. La shu ïa jah, uwei la mareh shano, uwei la mareh shano. Te ngi la ïa rung hangne. Shu kyrpad tang ta pynkloi noh ka COV bad pynbha ïa katai katai shatai shadien shatai. Ba kin ïa shong noh ki ruh kin ïa pynlait. Kita kiba sah ki la don COV ne kim pat don? Pat don. Pat don ra. Kumba phi te phi la don, la biang. Nga te nga la ïoh mynshuwa, te ba ngam rung hangne ba nga pyrkhat ïa baroh khoit. Te mynta ba dep kim shah shuh tlot te mynshuwa. Ta kawei ruh ba ki ngi ong ba wan hangne ha MUDA checking ïa baroh ki stall, namar ki bun ki dkhar kiba don dukan shabar, kiba don dukan sha Ïewduh, kiba don dukan hangne ha PV, hangne ha Dreamland, ki sha hangne. Ha ki main main kine ki khmat khmat ruh kiba dei ki dukan dkhar ki dei kiba don dukan shabar. Kumut ki leh ei ei na municipal ruh ïa kata. Kiba don ha ka kynhun jong phi 28 ngut, ki bun ki Khasi ne bun Dkhar ba design? Kita ki kynthup lang ba Khasi bad Dkhar bang kiba dei Meghalaya. Ki don hapoh ka kynhun aïu phi, group aïu? Ki don ha ka Meghalaya Progressive. Te na ka liang jong phi, phi sngew kumno hadien ba phi ruh phi dei ba shong hangtei? Phi ruh mynta ka sngi shah pynkriah. Kumno tang ïa phi bad i kong? Syndet syndet bad. Napoh ka municipal ka duwan. Lada ba ka sorkar, lada ba ïaid hi katkum ka rule ka aiñ em, ba ong iwei i longïing, iwei i COB em. Ka dang rung kan MCC. Hangne la dei ba Shillong ruh ïa ïoh, u khun u kpa ruh ïa ïoh, ïa don shipara kine ki dkhar lem ki dei wi ka longïing mo joint family em. Mynta ki ïa don shipara saw ngut san ngut, saw ngut san ngut ki ïa ïoh hangne. Kine kiba ai wholesale nangne na Police Bazar kiba dei kombor ïa ki ïa ïoh license nangne ba kiba ïa dei shipara. Te mynta jaka jong ki la shong ma ki, habar ruh ïoh ma ki, hangne hapoh ruh ïoh ma ki. Te da long kaba lah ngi kyrpad ïa ka municipal pynbeit ïa kane baroh khoit. Ngi jin da rung ngi la shatai shadien ruh ngi lam hangne baroh. Hangtei kynthup lang bad nongdie soh, bad nongdie jaiñ, bad nong katno tylli baroh. Baroh beit phin lang. Baroh beit te ngi nang tai naduh na jrong sha busti shapoh te ngi don tang 86 ngut. 86. 86 ngut. 86 ki dukan. 86 tylli kan. Ngi long kynthup beit bad ba nabar bad ba ne kin Khasi Dkhar. Dei ha ka jingsam COB lei te kiba ong beit ba tang ki briew nangne te kam nang jin la por ba tang. Sene ba pli ki don ki ar ngut lai ngut kiba dei jhur kiba dei nangtai na jong ngi ki address te sha State Bank. Ki leit mynne uwei u briew, uwei u briew so don baroh ki leit shu leit sha. Sa shna sa ti dukan ruh kum i ruh syiar, kum i ruh sim. Light ruh ym don. Isynei ba pli ki leit. Kumno hangne ki phah tang ki nongdie jaiñ? Ki phah tang ki nongdie jaiñ, juti ki. Ïa don hi kiba la mih kyrteng naduh mynshuwa. Kitu ki ïoh shatai kiba dei jhur ar ngut lai ngut bad kiba dei soh. Kiba tar la tai ki la shah address bad sha Polo bad sha State Bank. Na ka liang jong nga te nga kyrpad ïa ka municipal, kumba nga la ju ong hi barabor, ba ka municipal em ka shuwa ba kan leh ïa kaei kaei ka kam ka dei ban ïaid katkum kata ka aiñ, kat kata ka rukom kaba ki hi ki buh. Mynta ki shu rah ïa ki briew na poh surok, ki shu rah la ka rah, ym tu khlem address shano shano, khlem pyni ïa ka dukan. Long kumne mo, mynta ha katu ka sien mynshem taïew mo, mynshem taïew. Te ngi dang wan ïakynduh ïa i Bah Buro bad ïa i Bah Khaiñ. Te ngi ong seh ba ki la ong ban ïarah noh ïa ki MTC te phin ïaleh kumno mo, namar ba ki don kiba la ïoh COB, ki don ki bym pat ïoh COB, kiba la recommend, ki ma ka COB kim pat ïoh. Nangta ki don ruh kiba hap hearing, kiba dang hap hearing. Te i ong em, ngin ym pat rah re, ngin hap rah sha shapoh PTVC. Ngin hap rah sha shapoh PTVC meeting. Te ngin wan check, da wan rah mynta, da wan check ei ruh ngin wan shuwa tang ïa kitu ki bym dei ki EPIC na poh Meghalaya. Te hynrei ïa kine kiba la ïoh ïa ka COB, kine ba dang her, kiba mut ban hearing, ïa kine kiba la recommend, ïa kine yn ai lad shuwa ban shong. Hynrei mynne mynstep pat de ki wan ki shu kyndang lut ïa baroh. Ki khlem da ong re ba kin wan kum ka jingïakren de, kim leh re katkum ka jingïakren kaba ngi la ïakren mynshem taïew. Te hadien nangtu pat de ki synwan ma ki mynta ngi la ïakren ba kine kiba die juti, kiba die jaiñ, kiba la address sha Polo, kim kwah ban leit sha Polo. Te ngi ong ban wan rung noh hangne MUDA, address noh ïa ki sha MUDA. Te kine ba die soh, ba die bam pat de kin leit sha SBI. Hynrei katkum kata ka jingïakren ha tu sngi pat de em kam long re kumta. Mynne ki shu wan ki shu kyndang lut. Te majority mynta ki bun ki bym pat ïoh COB. Ki bym pat ïoh COB ki bun ki Khasi. Kine kiba dang sah ha ka hearing lei ki ban hap khot. Kine lei ki dei kiba shong ha PB mynshuwa mo. Mynta la shi snem ki shong ha PB. Na PB ki shah beh. Kim ïoh re ka COB. Recommend ruh em, ki don ba la ïoh survey ruh tangba kim ïoh COB haduh mynta. Te bapli la shi snem mynta te kin shu shong ha ïing kumno, ki dei shong noh shatai MTC. Ki dei shong shatai MTC te namar ba dang shah tangba shatai dam don COB ruh. Mynta nangtai na poh MTC ruh kim ïoh ïa kata ka COB, kim ïoh ïa kata ka survey. Te hangne ruh kim ïoh, ki la shah beh, te kim shano kin leit kita ki longkmie ki jong ngi. Ki bun ki Khasi suda te ba. Bad kawei nga lyngngoh ba balei te kane ka municipal kam pynbeit haduh mynta ïa kane ka muda. Ngi man ka sngi, man ka por ngi complain, ki complain jong ngi la katno tylli shuh. Kawei ka complain ruh kam ïaid re. Kawei ka complain ruh kam don ba kin pynwan pynïaid beit. Lada ki ïaid katkum katu ka complain kaba ngi la thoh ïa ki, ka mut kam jin da huri hura ïa ki briew jong ngi kumne. Te mynta baroh ki la phet lut, kim ïoh COB, te lashai lashisngi kin ïa kamai da ei, shano kin, ki briew ki paidbah ki donkam ïa ka footpath ba kan kylluid. Te hynrei shuwa ba kata ka municipal kan pynkylluid ïa kata ka surok, ïa kata ka surok paidbah ba kin ïaid lynti. Te ïa kine ki longkmie kiba die jingdie hangto ruh to ai ka jaka kaba biang ken. Mynta phi khlem ai ka jaka kaba biang, phi shu rah kumne, phi shu beh la ka beh. Mynta kine shaei ken, kin bsa khun da ei. Ki khun jong ki mynta kin da ïohi ka jingjynjar jong kmie kpa ha ïing. Kmie kpa ym ïoh shuh ban kamai. Ma ki ka bylla ruh ym don. Te kim mynsiem kin poi sha katu. Mynta bun ki khynnah Khasi ngi ba shong ïew em ba hangne, bun ki khynnah Khasi ba tuh suda. Namar ba kim bit kim biang shuh te. Ki kmie ha ïing ka jingjynjar suda. Hangne hapoh muda hangne em ba saw san tylli, 10 ka san tylli ki ïoh ki briew ïa. Kawei ka longïing ka ïoh da katta tylli. Khamtam ïa kine ki leader. Kine ki leader kiba dei kita ki member, kiba dei kita ki member jong ka PTVC ruh ki ïoh dukan kumta. Kawei ka ïing ka ïoh katno phew tylli shuh dukan. Ka mut tang ba ki don ha ka bor em, ki thep beit ïa ki briew lajong. Kin leh kat kat ba mon, katba ïa kine pat de ki briew paidbah ki bym aïu kin shu bret noh. Kin ym ai la ka COD bym dei, ba dei hok ban ïoh. Kim ai haduh mynta ba kane ka muda em, bun ba shong da ki bar jylla suda. Ba don dukan rupa shabar, ba don shaduh sha ïew ruh hi ki ïoh dukan hangne, shatu ruh ki shong, hangne ruh ki shong. Nangta pat de ki don ruh hi ki bym dei hok, ki hawkers ma, ki nongdie madan, kito ruh ki ïoh COB. Te ïa ka nongkynti jongno jongno, ïa ka hok ka jong jongno la shah tuh noh ha kiwei. Te kine kiba dei hok kin leit shano ken, kin bylla da kawei kawei ka kam ruh kim nang. Namar ki la ju mlien ban trei ïa kane ka kam. Te kane ka municipal balei kam pynïaid te, kam wan pynïaid katkum kata ka jingkwah jong ngi kita ki nongshong madan kiba dei hok. Kam don shuh kata ka mynsiem isynei. Ka shu rah, ka shu kyndang tang ba don ka bor ba kan leh, ka shu leh kat kat ba mon. Ka khlem jingpyrkhat shuh. Kito ki, katkum ka jingïoh jingtip jong ngi, hangne hapoh MTC ki don 86 ma. Ki don 86 ngut ki hawkers. Te shiteng la rah sha SBI ba dei. Te shiteng la ïakren ba ong ban rah hangne, kine ba die juti, die jaiñ, die beit. Te mynshuwa la dep accept hi da i Kong Telmi Nongbri ba nga don dukan 25 tylli hangne hapoh muda. Te katkum ka jingïoh jingtip jong ngi, la kaei, i Kong Partuh ruh i ïoh dukan, i don dukan jing lai tylli saw tylli. Te ka Lari Duna ruh ka don dukan. Nangta bad ki briew jong i, ki briew jong i ki don, kiba dei hapoh ka association jong i ki ïoh dukan saw san tylli. Te pyrkhat seh mynshuwa ki don dukan tang kawei kawei shabar. Mynta ki ïoh saw san tylli hangne. Ka hok jongno ruh jongno ba ki shim ma ki te. Te balei kim pynïaid katkum kata ka aiñ kaba ki dei ban pynïaid. Ba kawei ka longïing ka dei ban ïoh kawei ka COB, kawei ka stall. Mynta hangne ïa ki Khasi kiba dei arngut shilok, kiba dei shisha kita ki nongshong dukan kiba naduh mynshuwa shapoh surok, ki ai noh tang kawei, ki ong naba shilok ym ïoh. Lane shi khun shi kmie kiba dei kiba ki genuine hawkers ma, ki ai noh tang ïa kawei, ki ong ba ki dei ban ïoh tang kawei. Te kumno pat de kine ki dkhar pat de ki dei ba dei bad kmie bad khun, kpa u khun, nangta ba dei shipara, ki ïoh lut hangne. Katba ïa ngi ki Khasi pat de kim ai. Kata ka jingeh phi ba hangne ha muda. Ka ktah lut ïa ki paidbah baroh khoit ka ktah lut. Ktah lut ka longïing te da tang 68 tylli ki ïing kin ktah. Pyrkhat shano kin leit. Shano kin leit. Katno kin mih ki jingjynjar hangto. Ngi tang kata hi nga kwah ba na ka liang jong ngi hi ki longkmie, ngi kwah ba kane ka municipal kan shim ka jingkitkhlieh, kan wan ban pynbeit ba ym don jingktah ken ïa ino ino ruh, kin ym duh ken. Lada ka shna bha ïa katai shadien, te tang hangtai la rung. Lada pynkhih tang ïa kane ka 25, kane ka san, kane ka saw ruh, ki la rung. Te balei ym da address ïa ki briew shata polo. Kum ki jilrud ruh tharai ki dang jam, tharai ki nani kiba kwah ban wan rung hangne. Kane kam dei te property jong no jong no kane. Kane ka dei na bynta jong ngi ki hawkers kiba dei hok ba ngin shong. Kam dei te private property ki jong no jong no ba phin wan kam ei hangne kat kat pynmon. Ka sorkar bad ka government sngewbha ba kan ïatreikam lang bad ngi ki briew kiba bylla mynsngi bam da miet. Kin don lang ka jingsngewsynei ïa ngi ruh. Nai pynïap ïa ngi ki briew kiba, ïa ngi ki longkmie kiba bsa ïa ki khun ha ïing ha sem, kiba pynang pynstad ïa ki khun ha ïing ha sem. Tang kata hi.